Kibadon kiriyo shimet niki kinhon sang treman ngoba. Kibadon ni kamen siam le isin ayano yano. Punsien kalong kajing kerku ikilong yeng kibakerdo pat kibamat ikijing e. Haringkat kajing syam jenjar tang hakabam kadi kajan kenep henry ban syong bat sa satar haki yeng kibaka kajaw habaslap badru kajing sam kaleer. Kani ka kubor kadi lor kuwi kalong yeng joka kong ibala biang lingdo. Kabadan hapo kasinong umdan umbatiang Hariboy district ya kabakate ka kong kala duno elau kurim bat ki hindringot ki khon ki badang ret hakarta ki la duno yokupa ubadei unong pasakhaw bat hadien balakhlad kupa ka yeng karukom sa jungki kalong shisha ka bi songsat namar ki habban shu sa ri tengan na ka yeng ka blajat bat pe nrei na ka jingdon jangkowi ka kinhon treman sngoba ka batip ka teng kum ka Young Minds Association hakalai phui tarik urisau arajara pulai kalayo priang da ka yeng tapten ka baskem ka bakatei ka seng kala penchna kat hala ka bot ka bakala pat banker pinrben de terpat se knangkin laj no slap kala er peja khamtam na ka jingwan katlang kani ka seng ka badei na ka te ka than bat ka badan hapo ka jingelam jong president uba isin ai hing kila pendap ya ka jing a jing rap jongki hapo laisngi da ka bakila penchna hi dala de ka yeng haka jingkershan kinong shong shnong ya kaba kakit nadu ikimar kimata namar bakatei ka yeng ka jengai na kalenti shnong ban phia ikisiet ban pinkala terpat badru ban siang bhaya kamadan hadu bakin yo ban IT ya katika yeng kalai phoi terik urisau haka jingdan ka dusketri shnong ba ban matlang urang ba shnong barim kapunthor ba bat kula ramde ki bahayeng jong ka kong ibala biang lingdo lembat kit khot ka Young Minds Association. Ki bahayu wasem jonga bagi lawan yarap mansna ya kene kayim bat khantam ba ya ki ne kiseng yongman bat khantam ngal ai pune ki bagi lawan yarap mansna ya kayim jonga bat khantam ngadon ki kun rengon bat ukta ilang snap sakawe ngakarpat ya ki iba don ki ba isen ki ba snolem nam tai kun jonga ba batwa bakin yarap lam ta ka jenang rustat ka jongki marba ngalong ka ba jenjar marba ngamla ban kersan ban yarap di ba kimyo ka jenang rustat Kuman chupintip ka kong ibala biang menta ka don ruah pedeng ka jingjenjar jingkerdo ban pin biang ni ki khon khamtam ka puli puthi badru ka pang ka stom namar ka jingbom dan chu nong kersan ubal khlat no hakbai de bakani ka jing persang ban yarap jong ka seng Young Minds layo ban yakren badu president uba isin ahing balapen sngow ya ka jing yo lat jong ki ban yarap ya ka te ka yeng por na sudai ban ai khublei ya ki de khot jong ka Young Minds baro ki bala ya mi rinti ya ka ban yawan ya ka ban kersan ya ka ne kaloming ka don hapdeng ka jinjan ka jing e khamtam ai khublei ki bahing ki basem jong ki ru ki bala ya tri lupai ne ka ying ya ka ban kersan nak mata ka khot jong ka ying ba ya ka ban pinbit pinbiang ne ka jidung kam joka khamtam ngasudi ban ai khublei kerpang ya yu baban matalang bat iba berkular ramde ibala pentip sangi lemba kene ke jingja kene ke jingge jing no goyu hakaba ka adon rengu ki khun bat kupa jong ne ke jing la khatno la sidin sadin ki khun bat ka purim kumta ka khun kene ka ka longkemi ka don padeng ke jingge ka khrau ha kumta la don mono ki parlok ki parado prasnam ki badan kalat kelenti ya ka ban kersan ngi khot ngi weri pi ya wa pin kersan lem kene ko ying ka bakendu kum kene ke jingge khamtam ka jing pule puthi kidon padeng jing jenjar ya ka ban pli school ki khun namar ke don hadu ndung ki khun ki morwei ka malas ngi kamdei ka basuk ya ki te kumta ngiru da kalyang Young Minds ngimla namar ngiru ki member ngi adon hi padeng jing dona hai kam ki jam henry kat ibori barit hi persang kumta la kerpat lem ki nokino ki bi ilam bakane social media bapila don
kalat kelenti kudung piru kersan lem ketika mon cuci lapila karno ru kenang bakalong kudung kersan yaki para mensim ke kodam